Kasenrai nyam tre shillong kum shibanta ban rakhe yagalangkhu singiya bashispa rupho jong khlawai kari lom jentia u kyang nangba kilayo ban pli pai ba yo maubu sieng yakaba la pli doba adelba nangrum ubade mali ka 17 not shillong hakambel shulai eco friendly crematorium jayau shillong yauti maubu sieng late da kaching kersan pisa lengba ka scheme amali balapniyo doba adelba nangrum kabalakot hadu khandai lak sanpho hajar tingka bat lasakhi langru yakani ka jingpli pai ba da ki he no ilam kan yam tre bat baro git khot bakan thop ikirang ba kilong kmi ki samla kan thei bat senrang haba jingkran kum kongsan uba adel ba nangrom ulu ong tang ka jingkan mau buram kampat beng satya henry ka bakongsan kalong ban bu ikidin jat ukyang ba khnang ban pentik na ba ka jai ban riu kan yo ya ka jingeda This plate commemorates the inauguration of Ashori Mugu Khan, a Jew, constructed in revered memory of Ukiang Namba on his 160th death anniversary by Sri Adelbert Nangru, MA, North Shillong constituency, in the presence of Sri joining today, President and Dr. Umarin India, General Secretary, Senrat Nyamtresh on 30th December 2022, funded under MLA Scheme North Shillong Constituency. Thank you so much. Kani ko banglala ya ban pli ni ka singi ban sakhilang ya ni ki banta ki labu kerpang na ka banta ki ba ye ki bathon ki bralit no aswa jungi ka bangi kin mau ya ki bralit no sadwar jong play ingai skam bakidon ka banta ka bakrau ki bakinang ya yasat na ka banta jungi brangim bangin klet ya ka mala dia khanang bakan im kalawai pat kapateng ngin borom yaki ban ingit skam mamakiru na shalendat kilo kinang duai kinang yasat baka taka raibi jong ngadi ka judge benriu ka badon ka thlen ka swar ka taro ka sabut ka sakai ka les niu ka les me ka bishli ka pihun kan phet shakhlaw shoptap shabasep ubnai shabasep kasngi khanang manyo mat ki lai loi lem kum ta ke ei ken ka ta ka jing lai loi ka bangya karen shispa an reu phosnam manta ka singi ngerakhi ya ka jing ken mau i ken mau burom nu reu khrau uri wele he's just a common man ukyang nongba the invisible who also invincible. Ubangila manung yoi, maru de ubriu, ubarit kumbalong mangi. Handi kola pa uriu krau, uriu yale ban pelai lu jangi, kamenta bat kipateng ban wan. Bat kabasong tanat, subabu akajimut, bayo ni uriu krau, andom dan balak ban penbit, andom dan balak ban pentame. Ondom don bala ru ya kaban terwa dak tiki sebai jong ni ka pertai badai lor tanong rem lo prefer ya la dia ban IT ban im mangi ka pateng bat ki pateng ki banangwan ulong kini ki kentin bala dak khli ka jonga ka phai chamingi kin mau bai khari ki jongi si spasnem Sachis pas nam salai loi mentang layo ekjelai loi kelawan ban orlong henrei tongin keli ka ila dia ke ei kata ke jinglai loi hatu ka de ke jinglai loi tang pertar kan sentur sana ka ketien ne ka de ke jinglai loi ka bangio ban mat kum ke jaj pan rio ni so komen mangai asngau ya ta history ki jinga thu khana na ka banta uni riu khrau lemrikat ki wei pat ki riu khrau
Kiriu ele di belah IT ialah ke jong jing im. Ngadon ruah ka rensan jo ka politics, bal ka politics kadon bentah lang ya baro. Nginum la abanong. Man pen ya khlat, ane man pen separate ya ka kadon. Lang ka yai lang ka long do ka long snam den mar takadaw ka bangajukan mau. Banong. But history without politics has no root. And politics without history has no fruit. Dei martakadaw kini gihaban ya ringkat. But dei martakadaw ngalai ke jingkular ya ka constituency. Kublai sibo namar pikam sem lapan ket ram yang a pipsem lihi kairu yang a mana kisah pi. Dei martakadaw ngalong lai lut bakam dong kam ka syuki bang dia pej bat ka lawai jong ki long dien bat ki pateng ki panangwan. Dei martakadaw nga survive fadu menta kumbang along kumni. Namar ka jingit, namar ka jing syania ngamla bat siu kliang yang 19 Jau constituency KMDC ko bangalong mensua bat menta kum MLA 17 North Long constituency bangalong kumni ko bangalong bangala ban yeng halor ka hok halor ka nongrim ka dei namar baki pajba ba iet bathon kim sim lapen kit ram kitep par ki song thu ba habangi ai da kamon ki sim da kadiang dei mar takadaw long phla pat na dep collection dei mar takadaw hani ka por ka pamanta ngakwa manai ke burung yapi ke sengrat ke belanang ban om ya ke jingkwa le ya ke jing dongkam badai nomor kadau ngalabu ini ba ban mang hagador ke bakandai lak tam hagabedai ban sina ini ke bentah namar gi burung yete beralik no kalau nak hongpong kan bai kan ni ke mentangi perkat bertangi ngi ke baim tangi ke mentangi kelet no pat ki blalet ngajuan berbor hani ke benta ban pek ban kini ya kareti ke dustur karkom le nyam karkom pen khut karkom pen suba ban bu ban tingkai ye tegi sieng andang nalit phairani saperthai ya kataka kanam ding baki om khlei sibun phlai ailat ingi ruban sakhi nomor kaniru badi kecing perken mau baka jaj pun riu ka bamdon yala ka jong gariti ke dustur kejaj pun riu bam ken mau ya ka menor kita men kiong nada ka jaj pun riu kam tre ya wan perkhat jangai kadi ka jaj pun riu ka bas tang kindat por kan sejar ngai